te mentang ne thu I kasturi jing ich Shapang une Usef Ali Khan bat kane ka actress ka Kareena Kapoor. Laong ba kine kide ki actress ki ba paunam hapo kari India. Balai ba kane ka Kareena Kapoor ka show jing ich ya une Usef Ali Khan. Laong ba ka jing ya long parlok ka jungki. Haki sngi ki por ki bala leitno. Dei tang nakadaw ba une Usef Ali Khan udroy ka tatu ka jungu. Haka kti ka jungu. Naka benta ka jing im. Bat naka benta ka Kareena Kapoor ka penlong ya ka bakan iki une Usef Ali Khan watla udei uta ubriu ubala don lok ubala don leki khun kikti hakisngi ki por ki bala leitno na marka lok ka jung Usef Ali Khan ka dei ka Amrita Singh bat henrei dei lingba ka ne ka jingdro tatu ka jung u ka penlong ya ka ne ka Kareena bakan ithe mensim ya une Usef Ali Khan bat long kata ka jing ik ka jungki la sakiru lingba ka NDTV bat India Time jong kari India lingba kineki news la yoi bakata ka jing ik ka jungki kala sapriang iwe hadin iwe bat long ba une Usef Ali Khan u kham buri ya kata ka jing ik ka jungu hanrei kan ka Kareena Kapoor pan ka khampan pau ya kata ka jing ik ka jungka ya une Usef Ali Khan bat dei usnem ar hajar nyaw hakapor bakine ki aklang ya ka wei ka film ka bala ai kerting ka tashan de halor kene ka benta ka penlong yiki bakin yai ik hadin iwe na ka jinglong ka jungki iwe hadin iwe bat long ki mat shibun ba ki jing e haka jing ya de jong ka jing ik samla ka jungki namar ba kene ka Kareena kampat la ka ban pen khuj bat uwe u aktor uta udei u Shahid Kapoor bat long ka badang yat kisngi ki por pan kane ka jing ik ka jungki kala nang te song na ka wei ka por ka wei pan de ha usnem ar jar kat ar kila kloy ka ban yalong ka wei ya ka ban long no ka wei ka ying ka sem khamtam kane ka Kareena bat une Usef Ali Khan bat kila yoru laki khun kikti bat kila ai kerting yo wei je bat yo wei Taimur kine kide ki khun jong Usef Ali Khan bat kane ka Kareena Kapoor bat halor kane ka benta ngam syam la don shibun ka benta khamtam e habayade bat kine ki arngut anrei tang kine ki kentin ka bakendiat kublai shibun